kinong ngilam shnong ringkat kiriu rangba bat gilong kememen takasi kilaha ban kendu kerki deputy commissioner gori bhai u Abhilash Baranwal badai halor ka jingwan tap klama kor ya ka wei ka met yam ha ka jaka tap ya ki met yam ba dan ba wan kam ki bahaying ha ka shnong shangling kabala ja hinin kasi hadu ba ki kisau ki larang bat klong ya ka met na ka daw ka jingbam tap ha ya ka met abalet kendu yu deputy commissioner gori bhai layalam da urang ba shnong uba James Mayong bat u secretary shnong uba Vincent Sokhwai lembat ki rangba bat ki long kami ki bala pen pau ya ka jing sokhia bat ki la IT ru ya ka jing tho ban ujor halor ka de ka jing tap ya ka met klem da perkhat ya ki pai ba nong shong shnong nakalyang DC ru ulakular ban shemkhia ban lum ya ka police department ka Nongpo town committee baru ya ka board district makin ya kran kerki halor ka ni ka jingja bat kum ka ni ka jingja kam de shu banja ba ka khta ya ka kwat ka khia ki pat ba. Residents of Umshangling village met me today and they have complained about improper disposal of a dead body allegedly by police. They told me that they have an agreement with police in which dead bodies can be buried over there. However, their complaint is that the way it has been done is not proper, as a result of which the dead body has been mauled by stray dogs and it's creating a public health issue in the village. So they have requested for us to intervene and to take up the matter with police authorities and Nongpo town committee to ensure that any dead body, whenever it is buried, is not only in the knowledge of the village authorities but also it's buried properly so that it does not create any public health issue. Parlok lang kami kamtam leha kan ka sngi lawan hang ne khmat jeng DC lawan ban karpat na mata ka do snong jeng ni namar ki wan tep ya kata ka met yap ki klem tep bare kata ka met yap kan nog ni don kata ka jing suksi ka jing somong kata ka muslim jeng ni kai kum ngi ki nong snong ni shong la long ko ban shong nok ha lor ka jabo ka jaban te ki dei ban terkhat kai na ban ta ka jeng ni kalong ying jeng ni kalong sem jeng ni ka man ta ki khun ki jeng ni la shai la sli da kum ne shi kum ne pa de long kalong ka e ka ba penjenjar ki khun ki jemi ke na sai le hisni padai na kata ni wan hang ne wan kapat nam ta ka snong ka jemi tang kata he jemi kapat ta ka sngi don hang ne kum ne na kalyang do bar snong Umshangling don ba snong kinong yalam snong kum ju ro kilong kemi na po ka snong ka jemi ta ka sngi lawan ya kendo ya DC rengkat ka jing tho haka bayadei bat ketika unclaim dead body burial area ke badon po Umshangling ka bakal ja ke jingja ke besusi menin ka baladon ke mediam ke balami sabar lengba ke jingkap pathar lane ke jingle thurmur jong ki ba one tap ya ketiga mediap ke ba don bekam kalong ke ke besusi na ke benta ke snong ke jungi na ke por sekepor ngimat kumpine ki jingye ha ka ba kiksau kiklong ke mediam kira saduk saplau jong ki ying briu kat lo kakta kane kakta i ka kwat ka kya kakta ru ya ka kwat ka suba hapo ka snong ka thau ko jungi na kalyang jungi ka snong ngi persya ya kane ka jingtap thurmur la ka dei ka jingwan tap na kalyang ka police department ne na kino ki wei pat ki banta wat ka te ka jaka la ka deu ka dei ka jaka bentap ya kita ki medyap ki ba don su bakam henrei hakipor mensua kalau don ke jing yakut apudang ke dorbar sunong bat ka Nongpo town committee rengkat ke district administration bat ke police department bahaswa bakin one time ya ketika ya kitigi unclaimed dead body kidai ban pentip ya ke dorbar sunong ka dorbar sunong kan sapha ya ki breu ki jongki ban peni ya ka jaka kumjuru ban pensisa ba ka jingti jongki kamdai banlong duna ya ka saufut henrei ka basusi kalong hakine kisngi bakine kisnam baladam ki balak leng kam samdon kum kata omdon banyaukwar ya ka dorbar sunong ka jongi kisu yawan hakipor ki ba mangi kum ka sunong ngimtip hakanong ka por ki wan bentep ru ngimtip ki wan kitep lane kisu berat bat kitab na kanyut te hadin kato ka desngi kiksau ki bun kiksau ki rong ki ra ya kita ki batam hadu pelau ying jo ki breu te kane ka penlong yingi
ka dorbar senang bat sukia hadu kata-kata namar na kapor sa kapor ngilawan bu ya ka jingtwa ngila pentip sa town committee kanrai kampoi sa ru de namar kane ngi nakaliang ka senang ngimban se ngisim ya kane ka senjam sa cisen banwan kendu ya deputy commissioner jangka distrik Kajungi baun simkia halor kane ka benta bat ban penulong ya kimat jingtawa jangka senang Kajungi ngilaya kendo UDC bat nakaliang UDC uang bahapo gine ki arsngi unsakhot ya ka jingyalang hapudeng ke town committee police department district administration kumju bat ka dorbar senang bat hakane ka city ka bangilabu ya UDC ngilabu ro kato katne kimat jingdawa tagi jingdawa ki jongi kilong ba nakaliang ke department ka bapet ya ketika unclaimed dead body burials area ki haban bu no ikibriu lane kita ki chokidar arngut ki badai ki traisenong ban pen lem da kumta kan sabu jingya biang ladam don nong pen kaju hi kan saja kin sawan biang ban tiap klem ka jingtip jong ka senong bat klem da yo ka jing persija jong ka senong tingin labu ya kita kiman ba udisi un yakran halor kane ka benta baki dei ban thungno arngut ki chokidar ban pej ban kumi ketika jaka kagaju kapuar ban maintain ketika jaka om bakin subuh namar haki puar liur ketika jaka kelalong klau kekine di bawah tap ya kimatiam kisalia benrung kam sapwa kitap no harut surak ketika jaka kababu jingnya kaladadon ki brisnong ni jongi ban pen kamut kimyo ban lemon kekane ketika man kabana kaliang ka dorbar snong jongi kadawa bat lada ke district administration lane ke police department kim burom lane kim sutnyau ya kane ka mat jing tawa ka jongi nakaliang ka dorbar senong si sendon kan sakang ketika jaka kan om su dalele bikin wantap ikimadiap kata kadai kaba ngi nakaliang ka dorbar senong la sim karai